Kubor nagaslem jong unongsan Hima. Deputy Commissioner jong Southwest Khasi Hills District kongsi ngor. Namar ka jingkyo stat jong kibayo COVID kat kendai hapok ke district kaupes kala penjeri dak jingkang dam. Haki South League snang kiba kentup ya ka mau kerwat, mau langwer, mountain bandong lang. Kentup ya ka yo mau kerwat kata nadu ka Arp South League jemang por san bejemen step. Hadu ka san bejemen step jong ka Leit League jemang arjar puwei. Kumta ka kong ngor kala kentu yaki Paidbah nong snang bakin lit Siew lit tadano sayo hakini ka asngi Shwa ka lockdown. Berkumjuru kala kentu yaki Paidbah bakim di ban thiet buon kimar kimata namar ka stok jong kimar bam kumukhaw shini dai phan bat quick way kidang buon ha ka district khnang bandap lang yaki way. Ini ka total lockdown nin impose hangni hapo South Shnong jong ka Mokrwat area kata ka di Mokrwat mau langwer mau ten bat nong lam bat kumju ru ya ka yo Mokrwat ru nin kan go for a total shutdown ti kumta ngila issue ya ko order menin kang ba ki Shnong ki ba pher ki ba surround ya kene ka Mokrwat area la aila diki bakin wan thiet diki jing thiet juki menta bat la shai ka sngi ti kumba ki nitip hi baka interstate lockdown kene ka weekend lockdown ka ba ngila kala ai order ka state ka turu kan don hi kumba ngila ale ha gini kita yo kan don hi ha kene ka weekend ru that is kene ka arpo but arpo line di nadu arpu sau tarik pada ka total lockdown kan dita hagi di Kishnong ki bangala batai mentan di kerpat bagi Kishnong ki beper ki bam hap hagi ni ki lockdown ru kum bangite babuon ki briu ki setwan simtiar na yo Mokrwat bakin wan marmar ban simlasai namar nisu ai lockdown tang kum basita yo kan dia kala long ka badan kamha namar ba mengitip ki cases hangni hapo district jungi kila adang kiu like kiu but kubalong hadu mentakas ngi don kumba sampo arteli ki case active case di kala long ka badon kambha kang bengila ban break ya kan ka change jung virus udum pur hakani ka district nimban se ban hap ai ya kan ka total lockdown baru beta baki brio kimdei ban tieng ba ka stock jung ukhaw shini ki marbam ka don menta kidang don hi hagini ki dealers but ki lakar paru ki brio ba por ba ki wan se yo kim de ban thiet palat khana ba ki de ban e ru ya ki we pada ban ai lat ba kim yo thiet ya ki tiar marbam jo ki ngashu ka ban ong biang ba ka stock kumbangila assess menta ka si but ki supply officials ka kalong ka ba kadang biang but ni yo hi ban lechim ye ki supply na shalom hakisngi ki bala bu ya kani ka district